Ki para bangeit ba ïeit jong ka Balang Presbyterian Mawroh, ki para bangeit ba ïeit kiba na kiwei pat ki balang, bad ki paralok kiba ïeit kiba lah ban ïohi bad ïohsngew ïa kane ka jingïaseng lyngba kane ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh. Ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba kordor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Mynta ka sngi, ka 7 tarik ka jong u bnai June 2020, ka dei ka Environment Sunday. Bad ngi ïa wan ha kane ka por ha ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong U Blei. Bad ngi pynpoi ruh ïa kane ka jingïaseng sha phi lyngba kine ki kor ki bor jong ka juk kaba mynta. Ba ngin ïa mane lang, ngin ïa shakri lang ïa U Blei uba im bad uba shisha. To U Blei un kyrkhu ïa ngi, ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. A U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka por kaba me ai ngi, ba ngi lah ban ïalum lang, ban mane, ban shakri, ban pyndonburom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Ngi kyrpad ïa me ko Trai ba men don ryngkat bad ngi, bad ba men ïalam ma me ki bynta baroh jong ka jingshakri, ba kin long ka burom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me, ba kin long ka jingtei mynsiem na ka bynta jong ngi lang baroh, bad ba kan long ka jingsakhi ruh ha khmat ka pyrthei ïa ka jingngeit kaba ngi ngi don ha U Jisu Khrist U Nongpynim u jong ngi. Ngi ainguh ba me ïohsngew ïa ki jingduwai ki jong ngi. Ïa kine baroh ngi pan, ngi dem, ngi nguh bad ngi pdiang ruh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ngin ïa shakri ïa U Blei da kaba ngi ïa rwai lang ka jingrwai kaba phra. To ïaroh ïa U Syiem Boneng, u long U Trai ki trai kylleng, ha u ka jingim lut ka shong, na bymjukut u ju ïai long. Ka jingrwai kaba phra. To ïaroh ïa U Syiem Boneng, u long U Trai ki trai kylleng, ha u ka jingim lut ka shong, na bymjukut u ju ïai long. Ka Sahit Boneng u la tei, kaba sudien haneng pyrthei. Ka sngi u bnai ki khlur jingshai, ba ïaid haneng ki nguh ïa U Trai. U Trai ïa baroh long U Blei, ha suiñ ha um bad ha pyrthei. Ki jingthaw phar ban rit ban khraw, ki long ki jong U Trai Nongthaw. U khumïathuh ïa ngi ki briew, u ïit ka jylliew dohnud sniew, shaneng shapoh ym lah ban rieh, ka jingmut shapoh u ïohi. Ka burom jong u kan sa paw, na kiei kiei ba u la thaw, jingïaroh kaba khraw kan mih, ïa U Blei uba la thaw ïa ngi. Ki um ki duriaw sa wah shai, ka bor bad ka jingstad U Trai, ki jingthaw baroh ha pyrthei, ki long ba uba khraw U Blei. Ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong ki dkhot 24 bad 25, ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 6 ki dkhot 10 haduh 12, bad ka kitab Salm kaba 78 ki dkhot 9 haduh 11. Ka ktien ka jong U Blei kaba ong kumne: U Blei u la ong ruh, to ai ba ka khyndew kan pynmih noh ïa kiei kiei ruh ki kynja ba im baroh ha la ka jait ka jait, ïa ki jingri bad ïa kiei kiei ruh ki kynja ba par, bad ïa u mrad khlaw jong ka ryngkew ha la ka jait ka jait. Te ka la long kumta keiñ. Kumta U Blei u la thaw ïa u mrad ka ryngkew ha la ka jait ka jait, bad ïa ki jingri ha la ka jait ka jait, bad ïa kiei kiei ruh ki kynja ba par baroh ha ka khyndew ha la ka jait ka jait. Te U Blei u la ïohi ba ka la long kaba bha. Kan jia te, ynda U Trai uba U Blei jong me u la wallam ïa me sha kata ka ri ïa kaba u la smai ha ki kpa jong me, ha u Abraham, ha u Isaak bad ha u Jakob keiñ, ban ai ha me ki nongbah bakhraw bad baitynnat, ïa kiba mem shym la tei, bad ïa ki ïing kiba dap da kiei kiei ruh kiba bha baroh, ïa kiba mem shym la pyndap, bad ïa ki pukri ba la tih, ïa kiba mem shym la tih, ïa ki brisoh waiñ bad ki dieng olib, ïa kiba mem shym la thung, ynda me la bam bad me la kdang ruh, to da sumar te ba ïoh men klet noh ïa U Trai uba la wallam noh ïa me na ka ri Ijipt, na kata ka ïing ka jinglong mraw. Ki khun u Ephraim, haba ki la kieng atiar bad ba ki rah ryntih, ki la phai dien noh ha ka sngi ka jingïaleh thma. Kim shym sumar ïa ka jutang U Blei bad kim treh ban ïaid ha ka hukum jong u. Ki la klet noh ïa ki jingleh jong u bad ïa ki kam phylla kiba u la pyni ha ki. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpule bad ka jingshah shkor ka jong ngi ïa ka ktien kaba khuid ka jong u. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. A U Blei uba U Kpa u jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka sngi kaba me ai ngi ba ngi lah ban rakhe ïa ka Environment Sunday, ha kaba ngi kynmaw ïa ka jingbha sbun ka jong me, ba me la ai ngi ïa kane ka pyrthei ka mariang kaba itynnat, ki lyer kiba beh sohsieng, bad ki jingthung kiba jyrngam, kiba sylluit, kiba mih ban pyndap ïa ki jingdonkam ki jong ngi. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba me la pyndap ïa ki jingdonkam ki jong ngi bad met bad mynsiem. Hooid ko Trai, ha ka jingïaid lynti ka jong u khun bynriew kane ka pyrthei, hateng hateng ngi la leh donbor ïa kane ka pyrthei, bad ngi la pynjot, ngi la pynjakhlia ïa ka. Ha kane ka sngi ngi kyrpad ba men map ïa ngi ko Trai Kynrad, bad ngi duwai ba men ïarap ïa ngi ba ngin long ki nongri ki nongsumar ïa kane ka pyrthei, kumba me la buh bynta mang bynta ïa ngi naduh kaba sdang. Ngi wan ha kane ka por ko Trai ban mane ban shakri ïa me lyngba kane ka jingïaseng, bad ngi kyrpad ba men kyrkhu ïa ki bynta baroh jong kane ka jingïaseng, ba kiei kiei kiba ngi ngin pyndep kin long ka burom ïa me, bad kin long ruh ka jingkren ka jingkyrsiew ïa ngi na ka jingim kaba man la ka sngi sha ka jingim kaba thymmai, lyngba ki bynta baroh jong ka jingshakri. Ngi duwai na ka bynta u shakri uba kordor u jong me, u Vice Chairman jong ka Balang Presbyterian Mawroh, i Tymmen Basan P.S. Kharnaior, ba men pynkup pynsleh ïa i haba in sa kren sa shibit por ïa ka khubor na ka ktien kaba im ka jong me, ba kan long ka khubor kaban kren ïa ngi iwei pa iwei bad ïa ki ïing ki sem ki jong ngi, kaban pynduh bad kaban pynkynduh bad kaban pynkylla ïa ngi ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngi da duwai ruh na ka bynta ka balang ka jong ngi, na ka bynta ki para bangeit ba ïeit ki jong ngi, hapdeng ki jingshem ki jingkynduh jong ka jingim, ba men pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ba men pyndap ïa kiba duk kiba thngan kiba sliang, ba men ai ka jingsuk hapdeng kito kiba don hapdeng ka jingïaleh, ba men pyntngen ïa kito kiba dang dep mad ïa ka jingkhlad noh jong ki ba ïeit ba thoiñ ki jong ki. Ngi da duwai ba ki jingkyrkhu ki jong me ko Trai kin long halor ka balang ka jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia ka jong ngi baroh kawei. Ngi duwai na ka bynta ka jylla Meghalaya ba men ïada ïa ngi ko Trai na kane ka jingpang khlam kaba la sar ïa ka pyrthei baroh kawei. Wat shah ko Trai Kynrad ba kane ka jingpang kan jop ïa ngi. Hynrei to ai ba men long ma me ka stieh jong ka jingïada halor jong ngi. Ngi duwai ngi kyrpad na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. U khun bynriew shi tyllup kane ka pyrthei u mad ïa ka jingeh kaba khraw. Hynrei ngi shaniah ha me ko Trai Kynrad ba men thaw ïa ki lad ki lynti ba ngin lait na kane ka jingeh bad ba ngin leit phai biang sa shisien ha ki por kumba mynshuwa ba ngi suk ka leit ka wan bad ngi bit ngi biang ka koit ka khiah. Trai ngi shu wan ban aiti lut ïa kiei kiei baroh ha ki kti kiba don bor ki jong me bad ngi kyrpad ba men kyrkhu ïa ngi ha kane ka por jong kane ka jingïaseng ka jong ngi. Ngi ainguh ba me ïohsngew ïa ki jingduwai ki jong ngi namar ïa kine baroh ngi pan ngi dem ngi nguh ngi pdiang ruh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ki para bangeit ba ïeit baroh kiba long ki khun jong ka balang, kiba peit ïa kane ka program lyngba ka YouTube, kumjuh ruh kiwei kiwei ki paralok ki parabajor kiba don ha la ki jong ki jong ki ïing ki sem, ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei ba u plie lad ïa ngi kum ka balang ba ngin ïoh biang ïa kane ka program lyngba ka YouTube channel jong ka balang. Kane ka dei ka sngi U Trai kaba nyngkong jong u bnai June mynta ka snem 2020, kaba dei ruh ka sngi ba kyrpang kaba ka Synod ka la pynbeit ban rakhe ïa ka kum ka Environment Sunday. Ha kane ka sngi ngi don ki program jingïaseng ba la pynbeit jong ka balang. Ha kane ka por kaba mynta 1 baje ngi ïoh ïa kane ka jingïaseng hapoh ka jingpynïaid jong ka balang, ha kaba iwei na ki tymmen basan jong ka balang, i tymmen basan P S Kharnaior, in ai ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Ba la shibit janmiet pat hapoh ka jingpynïaid ka jingïaseng samla, ngin sa ïohsngew biang sa kawei pat ka khubor lyngba iwei pat i rangbah iba long u dkhot ka komiti balang bad uwei na ki nongïalam jong ka jingïaseng samla ha ki snem kiba mynshuwa, i Doctor L Kajee. Ha kane ka sngi U Trai kaban wan ruh, ka 14 tarik u bnai June, ngin ïoh biang ar tylli ki jingïaseng, kawei ha ka por 10 baje mynstep hapoh ka jingïalam ka jingïaseng khynnah, bad kawei pat ha ka por 1 baje mynsngi. Ha kane ka por ngin ïohsngew noh ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei na i tymmen basan jong ngi, tymmen basan P S Kharnaior. To ngin duwai ba U Blei un isynei ïa ka ban don ryngkat bad i lem bad ngi lang baroh katba ngi dang sahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi ki para bangeit ba ïeit baroh kiba peit ïa kane ka program na ki ïing ki sem ki jong phi ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei uba la ai ïa ngi ïa kane ka lad ban shakri ïa u bad ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong u lyngba kine ki lad pynphriang jingtip jong kane ka juk kaba mynta. Hapdeng kine ki jinglong jingman ha ka pyrthei ha kine ki sngi, ngi la dei ban duh noh ïa ka lad ban shakri laitluid ïa U Blei ha ki ïing kaba kyntang ka jong u. Nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ka balang lyngba i pastor jong ngi Reverend Dandan Syiem, secretary ka balang tymmen basan E W Kharsahnoh, i assistant secretary tymmen basan Ewan Swet, bad kiwei pat ki rangbah jong ka balang kiba la trei shitom ban pynbeit ïa kane ka jingïaseng baroh lyngba kane ka YouTube channel ha kine ki sngi baroh kaba ngi la don hapoh kane ka jingshah set kut ne set slung lane ka lockdown kaba ngi ong. Sa shisien pat nga kyrpad ïa ki para bangeit ba ïeit baroh ba phin sngewbha ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet ruh. To ngin ïa duwai. A U Blei ba U Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien pat ngi wan ban dem ha ki sajat kiba khuid jong me Kynrad ba ïeit ban ainguh ïa me namar kane ka lad kaba kordor kaba me pynïoh ha ngi kum ki khun ki jong me ba ngin ïoh ban shakri ban ïaroh ban pyndonburom ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Khamtam ha kaba kum kane ka sngi kaba long ka sngi kaba kyrpang, ka sngi A Trai ba ïeit ha kaba ngi kynmaw na ka bynta ki jingbuh kiba kordor, ki jingthaw kiba kordor kiba me la thaw me la buh ha kane ka pyrthei ba kan long ko Trai ba ïeit na ka bynta ka burom ka jong me, ba kumjuh ruh ba kin long ki jingmyntoi, ki jingkyrkhu na ka bynta ka jingim ka jong ngi kum ki briew kiba don kiba im ha kane ka pyrthei. Ngi duwai ha khmat jong me ha kane ka por, kyrkhu ïa kane ka jingshakri, ba khamtam ïa kane ka jingsyllok kaba rit kaba ngin ïoh ha kane ka por, ba kane ka jingsyllok kan long, A Trai ba ïeit, ka jingkyrshan bor ïa ngi, ka jingkyrkhu kaba kynja mynsiem ïa ngi, bad kum ki khun ki jong me, kumno ngi lah ban im, ngi lah ban ri ban sumar ïa kane ka mariang kaba me la ai ha ngi, ba kan long shisha na ka bynta ka burom ka jong me. Kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka por bad ïa ki bynta baroh ba ngin ïoh ban pyndep. To sngew, A Blei kaba nguh jong ngi, map ïa ki pop ki ryngkang ki mynsiem. Na ïa kine ngi nguh, ngi dem, ngi pan ha kyrteng U Jisu Nongpynim, mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen. Kane ka dei ka sngi U Blei kaba kyrpang, ïa kaba ngi ong ka Environment Sunday, lane ka sngi U Blei na ka bynta ka mariang bad ki sawdong sawkun jong ka. Ka World Environment Day ka dei ha ka 5 tarik u Jun, la rakhe ka man ka snem naduh kaba sdang ka jong ka ha ka snem 1974. Ha kane ka snem ruh la rakhe kumba ju leh man ka snem, bad baroh ki ri ha ka pyrthei ki ïakynduh lang ha Nigeria ha Africa ban rakhe ïa kane ka World Environment Day. Ki don shibun ki program bad ki jingpyrkhat kam ha katei ka jaka, bad ka theme lane ka marpdeng jong kane ka snem ka dei ka biodiversity lane celebrate biodiversity. Kane ka ktien biodiversity ka dei ka ktien science kaba ïar bha, hynrei shi kyntien ngi lah ban ong ba ki dei ki jait jingim kiba pher bapher kiba don ha kano kano ka jaka, lane ha ka ri, lane ha ka pyrthei baroh kawei, ha um bad ha ryngkew, bad kynthup ruh lang ïa u briew bad ïa ka mariang. Shi kyntien ruh ngi lah ban ong biodiversity ka dei ïa kato kaba ngi la ïohsngew na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba la pule ha kaba sdang na kitab Genesis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 24 bad 25. Ma ngi ka balang ruh ngi rakhe ïa ka World Environment Day ha ka sngi U Trai kaba nyngkong jong u bnai Jun man u snem, bad ngi ong ïa ka ka Environment Sunday. Kane ka la ïaid katto katne snem mynta naduh ba ka Synod ka la pynbeit ban rakhe. Kumta, namar ba kane ka dei ka Environment Sunday, ki jingshakri jong ngi ha kane ka por, naduh ki jingrwai, ki jingduwai bad ki jingsyllok, kan long kaba ïadei bad kane ka phang. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban buh hapdeng jong ngi ha kane ka por ka long na ka kitab Ki Salm, ka lynnong kaba 78 bad ka dkhot kaba 11. Ki kyntien kiba don ha kane ka dkhot ki ong kumne: Ki la klet noh ïa ki jingleh jong u bad ïa ki kam phylla kiba la pyni ha ki. Bad kata ka marpdeng kaba nga kwah ban buh hapdeng jong ngi ha kane ka por ka long ba ngi la klet noh ïa ki kam kiba phylla jong U Blei. Ka jingklet lane forgetfulness ka dei ka jinglong kaba don ha uwei pa uwei u briew. Baroh na ngi ngi klet ban leh ïa kiei kiei ha kiba bun ki khep jong ka jingim. Ka jingklet ka mih na kiba bun ki daw, kum ka jingbun kam palat, ne ka jingnoh ka rta, ne ka jingshitom kaba don ha ka met. Hynrei ka don ka jingklet kaba ki briew ki klet namar ka jingmutlop ka dohnud jong ki. Lehse ka jingklet kaba da leh khnang ne kaba kham kheiñkor ïa lade. Kane ka dei ka jait jingklet kaba U Blei u kren ha kane ka dkhot kaba nga buh kum ka mat ïasyllok ha kane ka por. Ha kane ka dkhot u Asaph u kren ïa ka jingklet jong ki khun Israel, ïa kiba bun ki kam kiba khraw bad kiba phylla kiba U Blei u la leh bad u pyni ha ki. Kim kynmaw ïa ki kam ki jong U Blei. Kane ka jingklet ka jong ki khun Israel ka long ka pop kaba pynsngewsih eh ïa U Blei. Ha kane ka Salm kaba 78, uwei u nongthoh uba pawnam, u George W. Noble, u ong ba kane ka lynnong ka dei kata ka lynnong ka jong ka jingbuh ryntih ka jong u nongthoh ïa ki pop jong ki khun Israel, ne kaba ki ong ha ka ktien nongwei ka biography of sin. Naduh ka dkhot kaba 8 haduh kaba 42 la buh ryntih ïa ki pop baroh kaba ki khun Israel ki la leh. Kawei na kine ki pop kaba ki la leh, kaba la kren ha kane ka dkhot ka long ba ki la klet noh ïa kiei kiei ki kam kiba phylla kiba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ki. Kane ka dkhot kaba 11 ka ong, ki la klet noh ïa ki jingleh jong u bad ïa ki kam phylla kiba u pyni ha ki. Ngan pyrshang ban buh ïa ka jingkren jong nga ha ki lai tylli ki mat jingpuson na ka bynta jong ngi ha kane ka por. Kaba nyngkong ka long ka jingpynlong ka jong U Blei ïa ka mariang bad ïa kiei kiei kiba don ha ka, ka dei ka kam kaba khraw bad kaba phylla. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ha ngi ha ka dkhot, ka lynnong kaba nyngkong jong ka kitab Genesis. U Blei u la pynlong ïa kiei kiei ha ki hynriew sngi. U Blei u la thaw ïa ka pyrthei bad ïa kiei kiei baroh kiba don ha ka. U la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew, ka jingshai, ka sngi bad ka miet, ïa ka um bad ïa ka ryngkew, ki jait jingthung, ki mrad ki mreng, ki khñiang ki ksiah, ha ryngkew bad ha duriaw, kawei hadien kawei. Haba u la dep thaw, u la peit bad u la ïohi ba ka la long kaba bha eh. Hadien ynda ba u la ïohi ba ka la biang, U Blei u sa thaw ïa u briew uba long u jingthaw uba kordor jong u, ba un im ha ka jingsuk. U nongrwai Salm haba u sngewthuh ïa kane ka jingpynkhreh kaba janai ka jong U Blei ïa u briew, u ong kumne ha ka Salm kaba 139, ka dkhot ba 14, ngan ainguh ïa me, namar la thaw i tieng bad phylla ïa nga. Kiba phylla ki kam jong me, ba ka mynsiem jong nga ka tip bha ïa kata. Ka jingthaw ka jong U Blei ïa u briew bad ïa kiei kiei kiba don sawdong jong u ka long ka kam phylla ka jong U Blei. Kumno ngi lah ban sngewthuh ba kane ka long ka kam kaba phylla ïa ka jingthaw ka jong U Blei ïa kiei kiei kiba don ha kane ka mariang bad khamtam ïa u briew? Ki para bangeit ba ïeit, ngan ai ïa phi kawei ka nuksa kaba rit eh, lehse kaba ngi lah ban ïohi man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi ki briew. To ngin pyrkhat ïa ka jingim ka jong ngi kum u briew ha kane ka pyrthei. Para bangeit ba ïeit, haba ngi im kum u briew ha kane ka pyrthei, ngi ring ïa kata ka lyer kaba U Blei u la dep thaw lypa, kaba ngi ong ha ka ktien nongwei kaba kyrteng ka oxygen. Bad haba ngi pynhiar mynsiem, ngi pynhiar ïa kata kaba ka lyer kaba ngi khot ka carbon dioxide. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka jingim ka jong u briew, lada ngi pyrkhat ïa kane kaba U Blei u la buh, u briew u don ha ka pyrthei mynta kumba 9 million ngut, 9 billion ngut. Lada ngi pyrkhat, nangno ngi lah ban ïoh ïa kane ka oxygen ba uwei pa uwei u briew u dei ban ring ban pynhiar mynsiem? Lada ngi don 9 billion ngut ha kane ka pyrthei, bad ngi la im bun hajar snem. Nangta haba ngi pyrkhat pat ïa ka jingpynhiar mynsiem ka jong u briew, ka lyer kaba mih na u briew kaba ngi khot ka carbon dioxide, kat 9 billion ngut ki briew kiba don ha kane ka pyrthei, ba ki bun hajar snem ki la pynhiar mynsiem. Hato kane ka pyrthei kam dei kaba la dap tang da ka carbon dioxide, ne kata ka lyer kaba la pynmih da ka jingpynhiar mynsiem ka jong u briew? Bad ha kaba kum kata ka jinglong, lehse kane ka pyrthei ka jong ngi kan dap da kata ka lyer kaba ngi ong ka carbon dioxide, ba kaba ngi tip ba ka dei ka lyer kaba sniew na ka bynta ka jingim ka jong u briew. Hynrei kaba phylla pat, para bangeit ba ïeit, ïa kaei kaba U Blei u la leh, ba u la plan, ba u la pynkhreh lypa ïa kata ka jinglong kaba kum kata, ha kaba u la pynlong ba kan don kawei pat ka jingthaw ka jong U Blei kaba lah ban pynbiang lane kaba lah ban pynbeit ïa kata ka jinglong kaba kum kata, ba kata ka long ba ki jingthung kiba jyrngam ïa kaba U Blei u la dep thaw lypa, kine ki jingthung ki kjit lut ïa kane ka lyer carbon dioxide ïa kaba u briew u pynhiar mynsiem, ba kine ki donkam shibun ïa kane ka lyer ba kin ïoh ban thaw lane ban shna ïa ki jingbam ha ki sla ki jong ki. Bad ha kaba kum kata ka jingtreikam ka jong ki, ki pynmih pat shibun ïa ka lyer oxygen kaba u briew u donkam ban ring mynsiem. Ka long kaba phylla ïa kaei kaba U Blei u la leh, bad ïa kaei kaba U Blei u la plan lypa, ba u la pynkhreh na ka bynta kane ka mariang kaba ngi im, bad khamtam na ka bynta jong ngi u briew ba long jingthaw ba kordor jong U Blei, kaba phylla haduh katta katta ba ngin pyrkhat ïa ka kam ka jong U Blei. Nangta kawei pat ka bynta kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong ngi ha kane ka por, Para bangeit ba ïeit, ka kam ka jong U Blei kam dei tang kaba phylla, hynrei ka long ka kam kaba khraw haduh katta katta. Bad ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab Deuteronomi, U Blei u kren lyngba u Moses ban ong kumne, kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 10:21 u ong, u ruh u long ka jingïaroh jong me, bad u long U Blei jong me, uba na ka bynta jong me u la leh ïa kiei kiei kiba khraw, bad ïa kiei kiei kiba itieng, ïa kaba me la ïohi da la ka khmat. Ban sngewthuh ïa kane ka jingkhraw jong ka kam ka jong U Blei, para bangeit ba ïeit, lada ngi peit ïa kane ka duriaw bah kaba ïar, ngi i ïa ki um bah kiba jylliew jong ka duriaw. Bad kumba ngi tip ba ka pyrthei ka long kaba pyllun, kumno ba kine ki um bah ki neh ha kane ka pyrthei, bad ba kin long ki jingthaw kaba kordor ka jong U Blei, bad kaba myntoi na ka bynta jong ngi u briew. Nangta lada ngi pyrkhat ïa ka jingjylliew jong ka suiñ bneng, ha kaba ki khlur bad ka sngi bad u bnai ki don, para bangeit ba ïeit, kiba la long ki jingthaw kiba kordor ka jong U Blei, bad kiba don jingmyntoi na ka bynta ka jingim jong ngi ki briew. Kine ki long ki kam kiba khraw kiba U Blei u la leh. U nongrwai sha mynsiem ha ka jingrwai kaba 292 u ong, haba Trai ki kam jong me nga pyrkhat, katno nga dap da ka jinglyngngoh kaba khraw. Nga i ki khlur, nga sngew jingriewspah pyrthat, kylleng sawdong ka bor jong me ka paw. Ka bynta kaba ar kaba nga kwah ban buh hapdeng jong ngi ha kane ka por, ka long ba ka pop u khun bynriew ka pynlong ba un klet noh ïa ki kam kiba khraw ki jong U Blei. Ba kane ka dkhot kaba nga la buh ka kren ïa ka pop kaba ki khun Israel ki la leh, wat hapdeng ki kam kiba khraw kiba U Blei u la lah ban pynpaw ha ki. Ki kam kiba khraw, ki kam kiba phylla kiba U Blei u la leh, ngi kynmaw kumno, ngan buh tang kawei ar tylli, ka duriaw kaba basaw ïa kaba ki la dei ban ïaid lyngba, ka la kylla kum ki kynroh, ki um bah jong ka ki la kylla kum ki kynroh, bad ka la long ka lynti bah ba ki dei ban ïaid. Bad hapdeng jong ka jingthngan, haba ki la don ha ri khlaw, U Blei u la pynhap ïa ki da kata ka jingbam, kano u kew ba na bneng, ha ka dur jong ka manna kaba hap na bneng. Hapdeng jong kine ki kam kiba phylla kiba U Blei u la pyni, hynrei kim kynmaw, ynda ki la poi ha ka jingkmen, ha ka jingsngewbha bad ka jingpahuh jong ka jingim, ki la klet ïa U Blei, bad ki la klet ïa kita ki kam kiba khraw bad kiba phylla kiba U Blei u la leh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, tang ha ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 4 ka dkhot ba 9, tang ba men sumar ïa lade ban sharai minot bha ïa la ka mynsiem, ïoh ba men klet ïa kine kiei kiei kiba ki khmat jong me ki ïohi. Ïoh ba kin kynriah noh ruh na ka dohnud jong me. Para bangeit ba ïeit, ka pop kaba snoh ha ngi ki briew ka tap matlah ïa ki khmat ki jong ngi, ïa ka dohnud ka jong ngi, ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi, ba ngin klet ïa ki kam kiba phylla ki jong U Blei. Bad haba ngi la klet ïa ki kam ki jong U Blei, ka mut ngi la klet ruh ïa U Blei. Bad haba ngi la klet ïa U Blei, ka mut ngi la ïehnoh noh ïa u. Bad haba ka pop ka la synshar ïa ka jingim ka jong ngi ki briew, ngi dei ban kynmaw ba ka pop kaba don ha ka jingim ka jong ngi ka pynkha ïa kawei ka pop na kawei ka pop sha kawei pat. Bad dei kaba kum kane ka jinglong, haba ka pop ka la ïoh ban synshar ïa ka jingim ka jong ngi, kiwei ki pop ki sdang ban kha roi. Bad ha kaba kum kane ka por nga kwah ban pynkynmaw ba ki don lai tylli ki pop kiba ktah bad kiba trei ha ka jingim jong ngi ki briew, ha kaba ngi pynlong ïa kane ka mariang bad ïa kiei kiei kiba U Blei u la buh ba ngin long ki nongpynjot kiba khraw. Bad kita ki pop ki long ka pop jong ka jingsarong, nangta ka pop jong ka jinglalot, bad ka pop jong ka jingbymdon ka jingisynei shuh ïa kiwei. Para bangeit, kine ki long kiei kiei kiba ngi ïohi ha ka jingim ka jong ngi man ka sngi. Lada nga ong ïa ka jingsarong ka jong ngi ki briew, ngi ïohi wat ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Para bangeit ba ïeit, mynta khamtam la ka long ha kane ka sor jong ngi bad ha kiwei ki jaka ngi ïohi ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ngi don ki kali san, hynriew, hynñiew tylli. Baroh uwei pa uwei u dkhot jong ka ïing ngi kwah ban don la ki jong ki jong ki kali. Hooid, ka jingdon kali, lehse ha kine ki sngi ki jong ngi ba mynta, ka dei kata ka necessity. Hynrei ngim kwah ban biang tang ba ngin ïoh ban pyndonkam, hynrei ka la long ka jingsarong. Ba kane ka jingsarong ka jong ngi ban don shibun ki kali, ngi ïohi ka jingkhapngiah ha ki lynti ki syngkien. Bad ym dei tang ka jingkhapngiah, para bangeit ba ïeit, kawei na ki jingma kaba khraw kiba ngi ïohi ka long ïa ka jingjaboh jong ka lyer kaba ngi dei ban ring mynsiem. Nangta sa kawei ka pop kaba don ha ka jingim jong ngi ki briew ha kine ki sngi ka long ka jinglalot. Kane ka pop jong ka jinglalot, ïa kaba ngi ïohi ha ka ktien ka jong U Blei, lada ngi phai ha ka shithi sha ki Ephesos ka lynnong kaba 14, u Paul u thoh shaphang kane ka jingkangar ka jong ngi ki briew. Ba ka jinglalot, ka jingkangar jong ngi ka pynlong ïa ngi ba ngin leh ïa kiei kiei bad ba ngim hun shuh, bad ba ngi dei ban leh ïa kiei kiei kiban long ka jingma ïa kiwei, kiban long ka jingma ïa kane ka mariang ka jong ngi. Ngam donkam ban kren shibun shaphang kane ka bynta, para bangeit ba ïeit, phi ïohi ïa kane ka jingshisha. Ka bynta bad kawei pat ka pop kaba nga kwah ban kdew hapdeng jong ngi, kaba don ha ngi ki briew ha kine ki sngi, ka long kata ka pop jong ka jingbym isynei shuh ïa kiwei pat. Pitiless. Lane ka jingbym isynei shuh ïa kiwei. Ba kane ka pynlong namar ba ngi don ïa kane ka jinglalot, ngim sheptieng lane ngim don jingpyrkhat shuh ïa kiwei. Don bun bah ki briew wat ha kane ka ri ka jong ngi, lada phi leit sha nongkyndong, kiba bli ki nongkyndong ki la dei ban ïehnoh ïa la ki jong ki jaka rep. Namar ba ki nongtih shyiap, ki nongtih maw ha ki jaka, ki la tih ïa ki shyiap, ki lum ki wah, na ka bynta ba kin ïoh ban lum spah, bad kiwei pat ki nongrep ki la dei ban duh noh ïa ki jaka rep, namar ba u shyiap bad ki maw ki la wan tuid ïa ki jaka jong ki. Ngim don jingkhuslai, ngim don jingisynei shuh ïa kiwei. Ba kane ka long ka nuksa kaba rit kaba ngi ai. Bad ka mariang ka jong ngi ka la kylla da khongpong. Ka pop ka jong ngi kaba don ha ka jingim jong ngi ka la pynlong ïa ngi ba ngin klet noh ïa ki jingbuh ki jong U Blei, bad ba ngin pynjot, ba ngin pynpra ïa ki. Ka bynta kaba lai kaba nga kwah ban buh hapdeng jong ngi ha kane ka por, bad kaba khatduh ka long ba ka jingroi ha ka jingim, lane kata ka prosperity in life, ka ïalam ïa ngi sha ka jingklet ïa ki kam kiba khraw bad kiba phylla ki jong U Blei. Bad ha ka kyrteng jong ka development ngi leh lut ïa kiei kiei baroh. Wat la ka dei ïa ngi ba ngin pynduh lut ïa ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, lane ki jingbuh kiba kyrpang ki jong U Blei na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Bad ha ka kyrteng ka development lane ka jingroi kaba ngi ong, ngi tei ïa ki karkhana kiba khraw, ngi tei ïa ki surok bah, ïa ki dam kiba khraw, ïa ki kat liengsuiñ kiba khraw, bad kiwei kiwei ki jingshna ki jingtei, ban pynsuk, ban pynriewspah, ban pynkmen, ban pynsngewbha ïa ka jingim ka jong ngi ha ka pyrthei. Da ka jingdon jong kine kiei kiei ki la long shisha ka jingmyntoi kaba shipor ïa ka jingim doh ka jong ngi. Ngi la ïa bit, ngi la ïa biang, ngi la ïa riewspah, ngi la ïa ïoh lut ïa ka jingdonkam ban pynsuk ïa ngi, ban pynsngewbha ïa ngi. Hynrei ha lyndet jong kine kiei kiei don shibun ki jingpynduh, ki jingpynjot ïa ki jingthaw bad ki jingbuh kiba kordor ki jong U Blei, kiba long ruh ki jingmyntoi kiba khraw na ka bynta ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Ym tang kata, haba ngi la tei ïa kine ki jingtei kiba bun jait, ban shna ïa ki jingshna kiba bun jait na ka bynta ban pynsuk, ban pynmyntoi, lane ba ngin ïoh ïa ka jingsuk, para bangeit ba ïeit, phi la ju pyrkhat ruh shibun ki jaboh ki jabaiñ lane kita ki waste product kiba mih na kine ki jaka trei, na kine ki karkhana, bad na kiwei kiwei ki jingtei, ki jingtrei ki jong ngi ki briew. Mynta ka long ka jingeh kaba khraw kumno ba ngin weng ïa kine ki jaboh ki jabaiñ kiba la poi lut sha ki umbam umdih, kiba la poi lut sha ki jaka ban ïoh ïa ki jingbam jingdih ki jong ngi, ba kine ki la long ka jingeh kaba khraw ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Ba ym dei tang ba ka long ka jingeh kaba khraw, hynrei ki la pynlong bih ïa ki jingbam ki jingdih, ïa ki umbam umdih, bad ïa ka lyer kaba ngi dei ban ring mynsiem. Kaba kumno kane ka development kaba ngi ong, kaba kumno kane ka jingïaleh ka jong ngi ïa kata ka jingroi ha ka jingim, ka prosperity in life, ka jingsuk kaba tang shipor, ka jingsuk kaba tang na sla, ka jingroi kaba wanrah ïa ka jingjot kaba bun shah bad kaba shilynter ka jingim. Kumta U Blei u maham ïa kaba kum kane ka jingroi kaba ngi la klet noh ïa kiei kiei kiba bha kiba U Blei u la buh. Katu ki kyntien kiba la ïoh ban pule kaba sdang, ko ka kitab Deuteronomi lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 10 kaba khadar. Kan jia te ynda ba U Trai U Blei jong me u wanlam ïa me na kata ka ri kaba u la smai ïa ki kpa jong me, ha u Abraham, ha u Isaak bad u Jakob. Bad ka dkhot kaba khadar u ong, to sumar te ba ïoh men klet noh ïa U Trai ba U Blei uba la wanlam noh ïa me na ka ri Ijipt sha ka ïing ka jinglong mraw. Para bangeit ba ïeit, U Blei u maham ba ynda ngi la long kita ki briew kiba la roi, kiba la riewspah ha kiei kiei, U Blei u maham ba ïoh ngi klet noh ïa kiei kiei kiba U Blei u la buh bad ïa ki jingkordor ki jong ki. Para bangeit ba ïeit, ha kaban pynkut ïa kane ka jingkren jong nga ha kane ka por, ka dei ka jingklet noh jong ngi ïa U Blei ba ngi sa klet ruh ïa ki kam kiba khraw bad kiba phylla kiba U Blei u la leh. Kumta ngim salia ban pynduh ban pynjot ïa ki tang ba ngin ïoh ïa ka jingmyntoi, ba ngin ïoh ïa ka jingsuk ha kane ka jingim ka jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei ba ha kine ki sngi ngi ïohi ki don ki briew kiba U Blei u la kren kyrpang ba kin mih shakhmat ban kyrsiew pat ïa kane ka pyrthei, ban kyrsiew pat ïa ngi kum khun bynriew, ba ngin sngewthuh ba ngi la don ha ka lynti kaba bakla. Bad dei kine ki briew kiba la sdang ban lum ban lang ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad ha ka snem 1972 ki la sdang ban ïalum lang bad ban seng ïa kane ka World Environment Day, kaban pynkyndit ïa ki briew. Bad mynta ha kine ki sngi ngi don bun bah ki briew, wat naduh ki khynnah rit ruh kiba sngewthuh ïa kane ka jingma kaba ap ïa kane ka pateng jong ngi kaban dang wan. Ba ka pateng kaban dang wan ki ïohi ïa ka lawei kaba dum bad kaba ima na ka bynta ka jingim jong ngi ki briew ha kane ka pyrthei. Para bangeit ba ïeit, namar ka jingpynduh ka jingpynjot ka jong ngi ïa kane ka mariang, na kata ka daw ngi mih ïa ki jingpang kiba bun jait. Phim lah ban tip ba kane ka jingpang kaba mynta kaba ngi ïakynduh, ïa kaba ka pyrthei baroh kawei ka mad, ka lah ban long namar ba une u khñiang jingpang um ïoh shuh ban shong ha kita ki mrad kiba u dei ban shong. Bad u la sdang ban tur sha ki briew. Kata ka long kato kane ka jinglap ha kine ki sngi ïa une u coronavirus. Ki ong ba une u don ha ka lymbiet lane ha kata kawei ka jait mrad kaba ki ong ka pangolin. Bad une u sdang ban kynthih sha ki briew, kaba ka ktien science ki ong ka zoonotic. Bad dei hangta ba ngi ïohi ïa kane ka jingpang kaba ktah, bad kaba wanrah ïa ka jingjynjar ïa ka jingim ka jong ki briew ha kane ki sngi. Bad ha kaban pynkut ïa kane ka jingkren ka jong nga, ngin phai sha ka ktien ka jong U Blei, kitab Jeremiah ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 21. U Jeremiah u kynmaw ïa kaei kaba ki khun Israel ki hap ban lynñiar. Ïa ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ïa ka ktien la sngew halor ki jaka jrong kiba lyngkhi, ka jinglynñiar bad ka jingkyrpad ki khun Israel keiñ. Namar ki la pynkylla ïa la ka lynti, ki la klet ïa U Trai U Blei jong ki keiñ. Para bangeit ba ïeit, kaba mut hangne ka ktien U Blei ka ong ba lada ngi la bakla ha ka jingim ka jong ngi, kaba kut jong ka jingim ka jong ngi ka long ha ka jinglynñiar bad ka jingjaw ummat. Para bangeit, ha kaba kum kane ka por nga khot ïa ngi, to ngin puson aïu ka donkam ïa ngi ban leh nangne shakhmat. Ma ngi kum ki khun ki jong U Blei, ma ngi kum ki bangeit kiba tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ba dei U Blei uba la buh beit buh ryntih, uba la thaw ïa kine kiei kiei baroh. Bad U Blei u la thaw ym tang na ban pynitynnad, hynrei to ngin kynmaw ba ki jingthaw ki jong U Blei baroh ki long kiba bha eh na ka bynta ka jingim jong une u jingthaw ba kordor u jong U Blei, uba long ma nga bad ma phi. U Blei un ïarap, U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingsyllok kaba lyngkot ha kane ka por na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka khubor kaba ngi la ïohsngew na ka ktien ka jong u, lyngba i Tymmen Basan Vice Chairman jong ka Balang ka jong ngi, i Tymmen Basan P S Kharnaior. Bad ngi pynpaw ka jingsngewnguh na ka bynta kato ka khubor kaba khot ïa ngi khun bynriew sha la ka jong ka bynta ban sumar sukher ïa kane ka pyrthei ka mariang kaba U Blei u la ai ïa ngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi Tymmen Basan bad ïa ka jingshakri kaba phi don ban ai ïa ka kam ka jong u. Ngi la poi sha kaba kut jong kane ka jingïaseng ka jong ngi, bad ngin pynwai noh da kane ka jingrwai kaba 292. Bad hadien kane ka jingrwai nga kyrpad ïa i Tymmen Basan Secretary jong ka balang ka jong ngi, i Tymmen Basan E W Kharsahnoh, ba in sngewbha ban sa pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. Haba A Trai ki kam jong me nga pyrkhat, katno nga dap da jinglyngngoh bakhraw, nga i ki khlur, nga sngew jingriew u pyrthat, kylleng sawdong ka bor jong me ka paw. Ka jingrwai 292. Haba A Trai ki kam jong me nga pyrkhat, katno nga dap da jinglyngngoh bakhraw. Nga i ki khlur, nga sngew jingriew u pyrthat, kylleng sawdong ka bor jong me ka paw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Haba nga ïaid lyngba ki law ba lawsan, nga sngew jingpah, sngew thiang ki sim hudien. Na kliar u lum nga i ki tiek ki madan, nga sngew ruh ki jingbit er ba sngewsih. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Haba U Blei lukhun um bynnud ban phah, kane ban shem phang lun ngam lah mynta. Ha ka diengphna jingkit ka jong nga u Bah, u shah u ïam ban pyllait phar ïa nga. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Ynda U Trai un wan hapdeng jingrisa, ban leit sha ïing nangne ïa nga un shaw. Ïa u ka nguh ka ïaroh kan ïai sawa, ngan pynbna ruh ba U Blei u long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. To ngin ïa pynwai. Ha kaba wai noh jong kane ka jingshakri, ka jingmane bad ka jingpyndonburom ka jong ngi ïa me, A U Blei, ngi da duwai ba men isynei ban kyrkhu ïa ki bynta baroh kiba ngi la ïoh ban pyndep. Bad khamtam eh ïa ka khubor ka ktien ka jong me lyngba u shakri jong me, ba ngin ïoh ïa ka jingpynthymmai bor ha ki mynsiem bad ha ki jingim ka jong ngi kiba man la ka sngi. Ha kaba wai noh, to da ai ruh ba ka jingai ei kaba shlei kaba dap biang dap kyrhai U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit kaba phylla, kaba maïan ka jong U Blei uba U Kpa na bymjukut, ka jingïasyllok, ka jingpyntngen, ka jingpynshait bor kaba thaw thymmai ruh ka jong U Blei U Mynsiem Bakhuid. To ai ba kine ki jingkyrkhu kiba im jong U Blei uba long lai ha uwei kin shong sah shong dap kyrhai ha ki jingim ki jong ngi lang baroh, kin long lem long ryngkat bad la ki jong kiba ngeit ki jong U Blei kiba don ha kane ka balang, ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi bad ha kylleng ka ri India, kumjuh ruh ki para bangeit ha kylleng ka pyrthei, naduh mynta bad shaduh kiba bymjukut ruh. Amen.